sang mas kui no bar lai spa lai putra. Lai spa lai putra. Wan baru ko en men ko para. Wan yaro jingi say ba jing pa. Ka jingi gram jing sai gram jing du. Jong try come to good. And yan boy I can ya utray. Nakam baba unang leklam wai. Nakudaya Maryam umudur. Siu se birthday yakiklur. Wan baro ko men ko para. Wan yaro jingi se ba jing ba. Ka jingi gram jing sang gram jing kun. Jong utray ubom chukun. Ha kakatang ukpa badukon badaman sem bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jisu Christ bat ka jing e jong ublay lambat ka jing selok jong omen sem bakhuid kindan rangkat bat pi baro. Kabat piru. Ni ai ka jing sngu ni ai ka jing ro. Ni ai ka buram bat kanam. Kam tame ka jing mane ka jing ya try ublay. Nagbanta ka jing em nagbanta ka jing et bat kum juru nagbanta ka ne ka sngi ka bawla ai hangi habangi wan ban yeng hakmat ka ne ka duan ka dupat ka jung ublay iwan banai ti lade nagbanta ka jing tmu jung ibaro ka jing don kam jung ibaro kerpang ngai ti lade pangnang la susu ban e yo try pangnang la susu ban pediang ya kamon ka baw try lamang nagbanta jungi kerpang ka bang dapun kray lade bandrung hakatayo ka Bakhuid token United ludi lade knang ba mangila ban simbenta habaro gijing laniam da gijing rublay bakan katayo ka Bakhuid ka wanra sa ga jing kurku nagbanta jungi ko hanmen ko para mentang yeng hakmat kan kaduan kedupat ka jungu ban simbenta hakan ka jing laniam der matagrau token kumba utrai jungi Jisu waiti lade nak benta jungi ngiru ngilong kita gibreu gi bakloi banaiti lade nak benta jungu te kumta token ngin pai shalaka jong ka jing em ni pusan pat ngis ngodiau yalaki jong ki pop ki sang ki bangile ni penmab nak benta kine baro bautrai un map un sat ki pop jungi knang ba mangi ngilong sisa kita gibreu ki Bakhuid bat ki babid dor ban pediang yu ha ka Ïukharist Bakhuid kum kadak ka jing snow se ber ka jing kuslai ka jing la ka jong ki pop ber kerpang kum kadak ka jing kloi jing ban pan bay la ka jong ka jing em ngin Pius try da ka bang duai nga phla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang la le pop sibun da ka jing perkhat da ki train da ki kam da ki jing la klet da ki jing la pala junga da ki jing la pala junga da ki jing la pala bakraw junga namar kata ngakerpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa katay soti ya ke angel bat kirukhuid badepi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen Traiken radko blaze yangi Traiken radko blaze yangi Christus
slayani Dragon rat go play slayani Christo map go Christo rap go no Benim jangi benim yangi Tong in yaduai Iduai nak benta Ïukharist imli Pan Krishan Pardon Dayamika Bat Joshua I botrai Nong kurku kurdo yaki Nak jing koi ke jing kia Ken hai ken san Nak jing tu beru ke jing tu blay Bakin ang la ban lep ha Ke jing iem ke jing ki Ko blay me balapan long ya kito baro ki balakhat mai hau Chris ka judge ben reu balajit bat ka judge lingdo ba ken jas em to ai hangi ya kamon bat ka bor ban le ya ka ba mela hukum knang ba ki pat ya ki ba mela khot sha ka jing em bom jukut kin la ban yalong ka wei ha ka jing et jong ki donut jongki bat ha ka jing et ba pau ha ki kam ba ha jongki Dao trai jungi Jisu Kristu kun jung me ubi imbat basan sha ringkat bat me ha ke jungi long ka wei jung omen sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kacing pule nak kitab u Ezekiel nang itu lupa. Uturai ublay uang kumne ngan sasyim yaki kun Israel na pedang kijaj penriu syakiba kilalet pengan salumlang yaki nakaleng saudong nangta ngan sayalam biang yaki syakari jong kihi pengan sapenlong yaki kawei kejaj penriu hakari halor kilum Israel bat uwei usim un salong usim halor jongki baro pat kin om ya patsyu arjaj penriu pat en om piasyu yaki hakiar hima en om pentingit syu ilade da ki blai tau jongki bat kiriti be isaj met jongki ni da ki pop jongki nrengan sapelaja ki na gicing pen pailan det ha ki ba ki layap bat ngan sapen koja ki bat kin salong ki pa chonga bat ngan salong ublei jongki usakri chonga uda bet un salong usim halor jongki bat kin sadon uwei unong charai kin sakongu yaki hukum chonga bat kin sa husiar ban rakhe yaki an chonga kin sa syong hakari hakabaki apartment chong pi kilasyong kari bangala ai ha usakri chonga ujakob maki bat ki kun ki kti chongki bat ki kun ki siu chongki kin sa syong junom hangta bat usakri chonga udabet salong usim chongki junom ngan se te jutang ka jingsuk bat ki ngan salong ka jutang ka bane junom bat ki bat ngan kerku yaki bat penroi pen pare ki pengan bu ya ka tempel chonga hapdeng chongki shi junom kecaka chonga kanlong bat ki bat nganlong ublei chongki ki pat kinlong ki pa chonga ti ki chaj benriu kin satip banga utrai ngapen kentang ya u Israel haba ka tempel chonga kandon hapdeng chongki shi junom kaktin jong utrai
bersiapkan gospel Ublay jika bertei kata-kata mulai tino ilo pun bamarway Wanggunu bangai jauh Puntonya kecingim bom cukur Ya roh Drive on rain card but P. Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum Ïukharist. Kabrom hame ko try. Hakata kapor bon nagi ju kiba lalej bat kamaria bat kilayo I ya kabaw Jisu lale kilangej hu. Henry ladon naki kibalalej sa kifarisi But kilayatu hi yakata kabaw Jisu ulale. Kumta kiling do orang ba bat ki Farisi kilaya lum daga dorbar bat kilaya ong. Ayu ngin yale namar uneu breu upan I bon kidak kisin. Lada ngisha ba unle mon ha kane korkom baro kin ngej hu. Bat ki Roman kinwan bat kin penjot yakajaka Bakhuid jungi Bat yakajaj ben reu jongi. Henry uwe naki ukayafas balong uling do orang ba hakatakas nem ulong haki. Pim tip ru em. Pim snutu ba kamentoy yapi ba weu breu unyap nak banta upaj ba. Bat kajaj ben reu baro kaway kan jot. Syam laong yakane naladehi. Henry Baulong uling do orang ba hakata kasnem ulay tulupa bau Jisu uday banyap nakabanta ka judge ben reu bat tang nakabanta ka judge ben reu Henry ban lumlang shikunhun yaki kunu blay sha kasnong kabakarteng Ephraim bat ulasa hangta bat kisanran jong u kapas kha jong giju kalajan bat bon gibreu Nanong kendong kila lej sa Jerusalem, Haswa kapaskha, ban penkud yalade. Kila yawad yaw Jisu, bat kila ya kran paramaki, kadba kedang yalum ha temple, pi perkat kumno, ba omwan sa ka jengkawai paskha, kiling dorang ba bat ki Farisi, kila penmi hukum, ba lada don mano batip, Hang no udon un ajin tip yaki knang ba kindubla ban kem yu. Ka gospel jong utray. Ka jingero yame ko Chris. Kohan men ko para ha u Jisu Christ. Ka gospel menta ka Sngi ha ka Sdang yo sngew. Babun kibreu habaki yo I. Bau Jisu ulapan imbiang yaw Lazarus na kejingyap. Kilas dang ban ngej yo kilas dang ban bud yo. But don pat na padeng jungki kibalet sya ki Farisi. Kia tu yak ba Jisu ulale na kabanta kaying kasam jong Lazarus. But kilas dang ban wadong kilas dang ban watnia, kilas dang ban watlat, ban kem yu, ban paniyab yu. Henry, uwe na padeng jong kita ki pajba, ki bayalum na kabanta ka jingelang, hagaju kapor, uday u lingdo orang ba, bakarteng ukayafas ukren ya kinakikintin, sapang jong Jisu. Kamtame ban panrem yu, bauday ban yap na kabanta, kajaj ban reu barok. Pim tip ruem, pim snutu ba kamantoy ya pi, ba way unyap na kabanta ki pajba, bat kajaj ben reu baro, kan jot. Kine kide ki kintin ki ba une ulingdo rang ba Ukren kayafas. Kohan men ko para habang ipej ya ka jinglong ka jingman jong ulingdo rang ba
Badai way bapej bakmi ya ka temple bat kumjuru ya baro ki jingle niam hangta. Kadon ka ke ke bakta yu. Dei ke ba penmento yu hanrei ke ba pendu mento yu. Habau Jisu u yeng banyalap ya ka ktien ka jong blai. Habau Jisu u lek keleng saudong. Kadon ka ke ba pendu jing mento yu dei na matakadau uru udon kata ka jingkwa ka jingtrang ban pendu ban pendam no ban pendap nyo yo Jisu. Namar wala dama umdon kti directly lane bej ha ka khayi ka pateng ha ka temple lane saudong ka temple hanrei kumulung do orang ba pej bakmi ya ka temple bat baro ki jingle niam ki ki baja hangta ka don ka jingdunong yo. Namar ki breu mata ki Sdang ban ngap iga jing hikai jung Jisu kila Sdang ban ino ya katoka khayi ka pateng kebadan ha ka temple. Namar ki ngej ba ka temple ka dei ka jaka mane blai. Dei matak dau don ka jingdu nong ya bat ya kito ki Farisi ki bapet ki bakmi ya ka temple. Dei matak dau ki kwa no ban pendu pendam yo Jisu. Ko henmen ko para ka dei ka ba mga maping ya ban keli la dei. Hato habangi pej ya ka balang Kristan ke jungi. Hato habangi pej ya kibriu ki bim ke jing im ke babaha kham tam ha ke jing im ruble ke jungki. Yole se ngi sngew ngi i la de bangi du nong. Yole se kadon ke ke ba pen ma ya nga ba de pi. Ya ke jing im ke jungi. Ya ke jing long ke jing man ke jungi. Ya ka yat ke yeng ke jungi. Yole se kidon ke jing ma ke jing du jing mentoy nak benta junga ba jungpi. Hanrei kan mau ko hanmen ko para lada ki we ki le bha ke jing em ke jungki lada ki we ki im bha ke jing em ke jungki kam dei ke jing mentoy kam dei ke jing du jing mentoy yang hi hanrei ka dei ke jing mentoy na ka benta jongi bat kum juru na ka benta jungki kaya fas uang ya kini kentin bau Jisu dei banyap knang ba ka jaj benriu kan nom du jing mentoy hanrei ko hanmen ko para lengba ka jing yap jong Jisu lengba ka jing sha chutom jong Jisu ka prathei kam du jing mentoy hanrei ka yo jing mentoy penban ka yo ka jing kurku namar lengba ka jing yap jong Jisu lengba ka jing sha chutom ka jing u ngi yo ya ka ta ka jing em ka bapura ngi yo ya ka ta ka jing em bom jukut ngi yo ya ka ta ka jing kurku ka bangi dan kam ha ka jing em ka junga ber ka chung pi baman la ka sngi den matakrau haba ngiyoi ba kabalang Kristan kale bha ka jing ha ka jing em Kristan haba ngiyoi ki pa ki jung blai ki im bha ki le bha kam dei ka jing du jing mentoy na ka banta ka prathei hanrei ka dei ka jing mentoy na ka banta ka prathei ka dei ka jing kurku ka jung blai na ka banta ka prathei na ka banta ka jaj benru bat kum juru na ka banta jonga ba jung pi ko hanmen ko para kanai kadai ka jing khot ka jung blai kanai kadai ka jing khot jung Jisu yang aba de pi kat bangirang jan ha ka tayo ka Bakhuid to ken ngin perkhat to ken ngin simkhia ya kanai ka ba u Jisu la le na ka banta jung aba jung pi uwan ban hika yangi khnang ba mangiru ngila ban sim benta ha kita ke jing shala ben ha kita ke jing sha shitom ban ha ke jing yap ka jung u namar leng ba ka jing yap ka jung u kawan ra ka jing mentoy ka jing kurku ya ka jing em jongi to ken ko hanmen ko para ngin pen kra yala de haswa bangin rong ha ka tayo ka Bakhuid to ken ko hanmen ko para ngin simbenta habaro ki jing leniam kiba ngin sa rong ha ka ne ka tayo ka Bakhuid namar ka ne ka jing simbenta jongi ha ka ne ka jing shala ben ha ka ne ka jing sha kan taj ha ka ne ka jing sha shitom para ka jing yap jong Jisu kawan ra sha ka jing kala ha ka jing im jonga ba jung pi bat hak ka prathei hi barok away to ken menta ngin duwai ngin pan ka bor no blai nak banta ki ne ki jing kurku ki jing e ki bangi dan kam haswa bangin truai ku berkawan itruai ke jing truai jungi to ken ko hanmen ko para sa jisen ni bu akmat utrai blejngi ya ke jing dan kam jungi baro
ya ke jing kwa ke jing thrang jung I baro ngibu hakmat utrai ya ke pertai baro ka wei ke badan hapdeng ke jing ma ke badan hapdeng ke jing kan ad ke badan hapdeng ka thma ai bo Jisu us em jo ke jing suk unwan ra ke jing suk ha ke pertai baro ka wei kerpang ha ki to kiri ki badan hapdeng ke jing ya le thma ngiduai nak banta ki bapang ki basitam kerpang ngibu hakmat utrai ya gitu ki breu ki badan kam ka jing kala ka bamot na ki pop na ka jing snew na ka jing imrunar jongki ngi bok mat jong trai na ka banta ki to ki breu ki badan kam ka jing lai loj na kino ka jing snew ki ba ki sha temrau ngi duai na ka banta jungi wei pai wei knang ba mangi sha ha ka ne ka tayo ka ban sawan manta ka tayo ba khoj ngi la ban sim manta da ka jing rublei habaro ki jing len yam ngin truai ne ke jing trua ngi truai ke jing duai jungi kat ba ngi ruai ya ke jing ruai jing trua maka nomor lai spa nyo kuntai nyo spa nyo kuntai Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long mapriang hunak madu blei ko pa badan bor baro try yang ke junga ti jong pi nak banta ke jing ro bad brom mat ka teng ke jungu ka jing man to yingi bad balang ba ko jungu baro ka wei to ai ba ke jin ai sngo ba ha jong ke jing sha jing et jongi kin long ke bapan sngo ba ha ya me ko try ngi karpat da ka ba pen biang na ka banta ki pop jungi kin pen long yangi ki ba bit dor ya ke jingai jung me bakin ya lam yangi sha ka jing em balakular dau kris utrai jungi amen utrai udon rain card bat pi ko kentu ya la ki danot tong nang utrai u blai jungi Dasisha kalong basong hog bat kabade kadai ti jungi bat ka jing penim yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blei badan bor bat bom jukut namar da ka jing sha jing et jong kamet me pendu bor ya ka jing len bas neu jungi bat me kan tiu sa jrong ya ka jing mut jongi da ka ba me ai ya ka hok ka sat bat ka bainong jongka leng bao trai jungi Jisu Christ leng ba jung u ki angel gi ro ik borom jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki knyu akmat jong me kabneng bat ka bor kabneng bat ki servem balaker ku ki yamane lang da ka jinkmen ngi karpat ai ba ki sur jungi ru kin ya so bat ka jongki kat bangi penbana da ka jungi ro ba snel red Bakhuid you try Sana
ดาชิชามาลองบุคคลกตรายก็ทำไมจงกระจิงคุยบารอนามาร์กตางิกระปาดยเมจอปันคุยปันกันตังยากินเอกจิงตรวาจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลลอร์จงกีบากินกลาลองยังอีกำเม็ดบัดกัสนามจงอุตรายจงีอุเจสุคริสฮักปอร์บลาดีโนยูบัดลากำมันสเงบหาอุลาปดียงยากจิงชาชุตอมอุลาชิมมิโอกปูบัดกบายงูยเมอุลากดียายูบัดลายฮลากิสันรานอูองโตชิมบัดบามนาคเนพิบารอนามาร์กันเนกลองกัมเม็ดจงายากบาเอ็นไอทีนากบันตาจงพีหากจุกรคำเอ็นดาลายาบามอุลาชิมยกุคุรีบัดกบายงูเบียงยเมอุลายฮลากิสันรานอูองโตชิมบัตดีนากันเนพิบารอนามาร์กันเนกลองกุคุรีจงกัสนามจงจงกจุตังบัตไมบัดบอมจุกุดยากบาเอ็นปันมีนากบันตาจงพีบัดนากบันตากิบาบุนนากบันตากจึงมาเปียกิปบโตเลยากันเนบันกันเมายังกาจิมายาจงกาจิงเงย Katasin bagi bamdu leuku bagi dinagane gakuri iben blaga jingap jumbing osrai tadaru Namar kata ngik bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk pu jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyew yingi babit ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me dak bas ngeret ngi karpat ya me bangi ke bayo banta hakamet bat kasna mukres ngi long ki bal pan yetali ka we dawmen sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatlak ka pratay bato penjana yaka ha gajing ej rainkat bat ulyo ukpa Bakhuid jungi ulbert u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan maulem ruya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya dak bakarmen ya gajing mi pat bat ya baro ki balaklat no gajing isnei jongme to priang ya ki sa gajing shai ka khmat jongme to isnai yang ibaro ngi karpat ya me barengkat bat kamariat hisoti Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki belapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bangin yiro bat pendan burom ya me daw kun jong me u Jisu Christ Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kejing long ka we jung men sem Bakhuid barok berom bar kejing ro junom la junom amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi dektin blai ngi no ban ong kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi mancha ka jungbam jungi ka ba hala kasngi batama bi ngi karangkang jungi kumbang rogi ma bi ke balas neu yangi badwat yala mingi sha ka jing pansoi hanre da panla yangi na ka bas neu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sa nya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro
kat ba ngi dang ap kmelanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pa chung nong panem jungi u Jisu Christ Namar ke chume ka long kaima. ka jung me ka bor bat ka buram jinam la jinam kotra Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bara ka jing spoon jong me to aya ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim basan shar junam la junam amen ka jing suk ko try ka dan bara bor rain ka bat pi ong ni terwa ya ka da ka jing suk i wei highway pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi Bakhuid lang bro du play. Making keep up her day. Those girls in a yagi. Bakhuid lang bro du play. Making keep up her day. Those girls in a yagi. Bakhuid lang bro du play. Making keep up her day. Ai jing suk yagi. Hakmi ukun lang brod jong oblei hakmi ubakin no yaki pop jong ka prathei suk yang ik blasha khot cha kane ka jing khawai jong ukun lang brod Pokan rat ngam sung hok ban man rung apo ka ying ka junga an reish ong tang na ktin kaman sim junga kan sakhia i kamet patkas nam Chris kamri patkan yana mingi sha ka jing imbam jukut amen
trong ngã chính thiên trong ngã mê lòng chính sky trong ngã mê lòng ôi cô rai Jisu bị habang ilag kapadiang yeme hati Ïukharist Jisha melong kalanti kajungi Jisha melong kajishai kajungi melong kajing kermen kajing tungen melong kajing it nakabanta jungi dan macam daw miwan kay manaiti alade hame kamtame agan ikasmi pamangingi dan jing kermen tang hame marway namar melawan sekanak percay namar melasya syudom namar melayap nakabanta jungi Jisu bi ay boring iken kamtame pangidang pankray alade pansibanta hagijing sya syudom jungi akan nekatayo kabukod kabanwan pangilaban rakhe ya kata kasngi buram jong kajing mi pat jung mi pamangirung ilaban mi pat na kajing imberim sa kajing imbatmai nakapop sa kajing imkod na kajing imsnew sa kajing imkababahang na kajing dum sa kajing syai Jisu ay boringi Jisu kurkuyangi nang don rengkat bangi nang senran lemlingi potra Jisu to ngini aduai ngikar patred yame ko konrad ko try jungi kumba mep sa yangi dake jinbam jong kamet bat kasnam bakhuid tam jong ukon jong me kumta ru to panlong yangi knong yo banta hake jinglong blay jong u ubay mat basan shar junam la junam amen tos ngau senai ko try ya kabalang kabalak kerpat ya me padhaga jings bon jong me to shaskor ya kito kiba pendem ya la kidanot hame watsha ya kito kiba mela suspa daga jingyap jong ukun balakha marwe jong me ban penlong ban penmong daki pop lane ban ba khia daga jing tenju dau kris utrai jongi amen utrai udon rain card bat pi ublay badan borbaro unkurku yapi ukpa badukun baduman sem bakhuid amen tolisuk I chakriyo try daga jing imba baha jong pi Israel ya ublay San punyo San punyo Jisu Christ